Para subscriber baru bat kinong pe igni ke video nga kwa panay ko play pista susin pat lang ba jong kani ka por ka ba menta bat hamay khale ajungi ha ka por ka ba penlong ye jingi thebot sya ka election MP menta usnem kala don ke jingja ka ba compare ngala ban ong bat ka bala wan ra ru ye ke babun ke jing kren ha po social media ha ka ba wei rang ba ukit da upra ha do ka voting machine nang taru ka don ke jing thebot ke jing pen thebot jubor hang tai po kithan jantia ka tu ni ki benta bat nang taru ka ba wei presiden jong ko seng phalang ula shondur bat thep ya ka bot ke jong u bat nang ta sakani pat ka jingja ka ba kham ngala badong ka ba kham don jingma ka bala jia ha po ka jela asam ka ba wei ubriu uring ya ka video ke jong u ka por bu thep ya ka bot ke jong u ha ka po bat u ap artat hang tu bat laya tu kita long kubor bah ka por bu thep igini ka bot uni ubriu ulanyon hado kumbasan sin ay ban ya ka banyon ban thep ya ka ha ka ju ka sha ladang ipa yang ning yo i ba uni ubriu thep ya ka sha how tu tos ka badai ka sha jongga BJP bat ka i ka bangkwa ban ong kalong balada kum kini ki jingja ki ya jana ka por se ka por kandon ka jingma ka bakraw ya kari bat extension pa ba jongi hapo ri India